Daka Bashem baka jingjur ki Khubor kila 13 shaka Jylla Meghalaya Khlem ki kot kisla ki babiang kat kum kaan na kaliang ka nyutrap National Youth Movement hapo ka jingalam u Vice President ba Marshal Nonglan haka nyutrap naitung ulalit bu daka jingtho sha u Commissioner Jakatnat Labor Hendrai namar ka jing bomdon u Commissioner ka seng kalayo punya kendu ya ka Joint Commissioner Jakatnat Labor Hadin balada banyak kendu ya ka Joint Commissioner habakran sikilat pathai Khubor uba Marshal Nonglan Shillong Bun ki Khubor ki balawan tray shaka Jylla Meghalaya ki don tangki acknowledge slip basu apply online Khlem da yo ya ka police verification bad kanie kala pendong ya ka seng HNYM ban Ujor shaka Tnat Labor manta HNYM yuan pendu jingsa ka jingmut ngin wan ya pendu ya commissioner jong ka labor tang ba habai dai bad kanie ka kampat commissioner jong labor imdan I ong ba di don ka program e bi sabar tingla kendu no joint commissioner Kajingwan kajungi kalong ba halor jong kani kajing Kiew jong kini Khubor ki bawan tray hang ni ko Jylla jong ni ki ba ombyang ni kita ki dokumen la ni kita ki legal dokumen ki ba kila ban tray hang ni namar man ha kani ro ni dang yo ban bat kumba saw kali ai ki bawan Kiew sani ki yo bat na po nong po ki ong ba ngin wan tray sani po Jylla jong ni te ngila pan ki pat kisla ki tong ki ngila Nila cek adon betang ni ka acknowledgement slip kamut kani ka acknowledgement slip kada gi baki chu apply online ya ka work permit lingba ka labor department ti hakajing sisa la dayu atang ka acknowledgement slip ti kampat dan jimut hi ka bakin one trace ni namar lalong baka government la ni kata ka department ng government kampat approve ya kan ya ti kalong ka ika pa hero pa manta kung bakit pa hagino gi chaka ini beta jong kri jong ka Shillong jong ila ni what should do sunong kandong go ila dap do kinong tray Khubor sudah umtan su taw nong tray kasi Jylla dang ilek ang bangin check yaki la dang ilek ni ang bangin pet yak ta ki dokumen ki hato ki degi briu hato ki degi babyang ne ki bombyang ki banwan sini kim dan ni ta ki ibro ki suwan kum tu te ko pas ngulingo kalong ba kumno ba kani ka labor department ka tray kam ha kanu kanong rem ka ba kini kita kanti yok ban rung bat ki ban yok ban tray like duit hang ni ki hadian kacing ya kendu jungi nang ni ki ong hana ba kila bi ban apply ya kata ka online link ba hoy kata la ban apply online ya ka work permit link ba jong ka naka website jong government tang ba jing sha ka den kam ban pen I hang tu ba ka police verification ka di ban kam khnang ba nginduk tep ba utu brio ba tray hang ni ko Jylla jongi udi ba kumno le si udi gang bala adap le si bun teliki crime nasti sebok ka Jylla ka jong u wan chani apply dan kam tang ya ka Aadhaar card ulayo ya ka work permit wan chani ya wan chani udan da kawai gijingmot himla ban tip ya kata wan chani akumba unwan bala tang ba uliat di wigi kam ula ban fuam gi gang ula ban le kini kam gi babian kumba pila adab jui bakala aja ka Jylla ka jongi menta ka Jylla jongi ka dap ka jing susi bat ka jing kamran namar ba kumba ngilayu I menta lewat la hang banwan hang ni po mereka ngiro namar beli la ong bakaniga Meghalaya ka jongi kadi ka basniu ka ba mlong ba ki tourist kin wan banle hang tigini gigi ba pelong pensukya ka sang pi te lingba jongi gi ai khang ba kanwan ra ka jing thap ka jing sop ka jing sngai la ni ka jing pahu kam pho jam yaki do ki snam ki jongi ro ka sapelong ka sang bin wan ban khang ba ko mi gi brio bayar day berkata kaliang tinggi EV bagi department government ki popon hi baktalat I pantri kam kimpat sampang kimpat kuat buar hadu kata-kata bakin tray katum kata ka kian yang katum kita ki rukam ki badan kam ban pantri kam ya kan department namar kumbang ala keren menehi lada ngim lada unu dakhar ni unu barjalan wan tray hang ni Khlem ka police verification Khlem ka jingtip hatu di briu balong kumno le si di briu bala le si bun teligi kam ki basnius ka Jylla jong u le si di briu dan hakanu ka bental ni dan baki ki kenduan ki bali ai kam pentriam kata kam dan cingtip Jylla na lingba jong police verification di kam nila man pensisa kan tu briu di babhane ubasnio Jylla kendiat kalala ban ti ala kam kan ya ka jingwan rung jong ni briu ki basnio seni sport ka Jylla jongi namar baya mentahi te kam kumbangi pe hi menta manu ro la te pan rung hang ni ki pengi ni kot isla kan ngo apa ti infiltration dia ti badan hang ti ko bernihat ro ngaong ni kita khar ki bangi obat mana kani ngong ngakum no na infiltration dia melak ki ong hangi pen I kani ka acknowledgement slip tinggal lingo ba tang ka acknowledgement slip ka pen I baki apply hang ni bikin wan tray hang ni ding ba ka labor department kumu bila la ban wan rung ko afing lihat ki hatu kamtan ki an ki bala ban ti la kam ki ya kata jingrung ka thap jung ki hang ni katabi ka dikabuk ka dik ika jingkli ka bakraw tina kali ang jungi kentu ya government ba simpiar kan dia ki badon kam habi dei bakni khnang ba song sup song sangan bat ka jingdap ka jingbiang la ni ka jingpoku
kam jong ke Jylla ke jong ni kan dan hak keti jong ke sarkar bat ke jong ni. Dah kajing kan jong pihak mentah bai joint commissioner bai dai bakan ni mo. Nak kai pada kajubak ko pihak ni. Nak kaliang jong ni apa ngiwan dulu joint commissioner ni la kali yang sabai dai bat ni ka bat ni ka work permit la ni ka labor permit ila menteri ni yang hawai maki ni la kali ki ong hala bi ban apply menu hoi ka dei kata ngidi ginong song jong di India la hi ban apply menu roi ko work permit tang balong ong yaki bah kadi bendan na limit lasai mentala ban apply work permit si kau hajar la ipo hajar mak silak mak kipriu kila bi ban apply work permit ban mandrung ban menteri hang di kating ingin lek sa isu lakut ka jat pendiu tinggi namar ba kum bagi POE paling baju kini ko work permit sa kadi jing sedang jong ti ban wan bu hai Shillong hang ni hadin suki ki wan yalam yu kan ki wan yalam yu kun wan yalam ya ki bahayang asam ki wan yalam ki tengah ki wan yalam ki ya ki bahayang asam jong ki song bisa hang ni ki kela ki nong song hang ni kan ni ke bangila WI na du mensha de ngin namla li esok kita ki bla adap na du mensha dengan ni kalong ba Khubor kadang biang angin kendet mentah kan kenang bang kenem ra ka jingma lani ka jing sa telap la sai hatian habun dia ha ba jadi batang la ai jingmut hi ya i joint committee ba tangkat tangut kila ban wan trai lani sakawai nga ai ka baar ka jingmut kalong ba ki ha bandan ni ka area of operation mentah sibu wan trai hang ni hapo la chmia ko di ban apply bitang hang ni hapo la chmia nang ni arbanai kila adap ko kadi hendriu panai ka work permit te mentah arbanai kila adap nani na po la chmia la da ki kwa ban litri sa hapo la imkra la ni hapo madan riting la ni hambong prem komut ki haban renew ya ka tu ka permit ka jong ki khnang batila ban wan trai hang tai namar kumangi i mentah ngiyo ngi kibut ki bang juyo ban ban ki pen i ya ka jaga trai ka jong i ka dei hamadan riting kat ba udi chips udi singgam udi wan da ka van di tiar plastik sudut sabai dalam ngi check ya tu kam ka bu trai ro ka dei bu wan trai mystery wan trai construction te kunu api ka tu pen i ba kila amat kini kita khar ki ban rumah ni ki lihat ka kiman maki kan tang bakila ayo ka work permit iwan hang ni ki apply kun kinong trai construction handrai ki di ki ya ka Shillong ka thau da ong man ta pindai kan ka district la khian na is ka sel sari phai jing sa kum ya ka tar ni ajing mat ba ka di bandan ka area of operation kan mentala da trai hang ni ka mat hadin bala kun nang ni swa ba fini trai hawai pi ban apply renew ya tu permit ka tong ki kenang ba kan long ya bai kenang bala ban tra nong bala tak ai bada ka assurance ka pihak ni joint commissioner ka dei bakan nak kaliang jong joint commissioner ni hari kecing ya keran ka ba simpor hi te ila ong ba kin sa pan sngau ya kan ya saki pahia kin sa pan sngau ka upo minister in charge of labor baki saya keran hi bai dei bakani nam ta ban ya ka bet ka piang maka banta jong kini ki nong belah Tere bade ba nakaliang jong pi sia panangai budem pan am ni ka kampa ha ba khaddu hi nakaliang asang hi kumbangi Julia Tip cupi. Hai kumbangi keran ni hadu mentahi ngi ong apa labor department ki ong hanaba kidang su aban. Baki haban tap ring ba kani ke jing tho jingi ngila tho hang tai ngila ai ba ka police verification kamat kadi ba ka badon kam ha kamat nomor hang ni ngila tho ba ya kani ka thoi kani ring ngila tho ba police verification from the state should be submit along on the time of applying the permit. Kamat apa baki apply permit fi don kam ba police verification. Namar ada ubri ubah tu keluar balik police verification ubri personil te unum nuat balik police verification nomor bulu atip tang submit police verification kalau ni tu ba bad character tu namla su kan ko nak apply de taru kala kham yada kan kian namar ko pilai i ke belada jam nang ni iwan tu kita har kliat ska itu gi kena hapo sok son te kum gitu re blo khat ki chuban hang ni su apply pi ki le ba gi kam gitu ki ba khala tu belada dan dak siu kan nu Jylla wan hang ni uyo le lan tu kam ka jong ubum lien ban le tu ndak hi ban le hang nu lo